Ka one day football match. Ka smit college ryngkat bar ka jingtre lang ka senrop lang fishing group kan sapelong ya ka one day football match ha ka live hoi trek ubnai bakadar arjar apsan ha Christimai mini stadium ka badan ha smit. Namanta man penmi fun ya ka smit college. Ki team ki bapau shalong ya sa wan ban shimta ha ka te sngi. Te shwa bangin jam shikmat ka masim channel ka ai khublei Christmas basuk Christmas bakmen ya phi baro. To ai bagani ka Christmas ka nonra ya phi ka mansim ka basuk ka bakmen kamet ka bakoi ka bakhya ka kamai ka bapahu ka bapahai lingba ka jingkur khu jong blei nongbu nongthau. Paralok khublei shibon ya ka jingkar shan ka jong phi. Walangim ya itu ya iwei pe iwei bape ya kan ga video henry philong pat ka bansim jong kan ga channel man ki like jong phi ka pan kan mau yang ni ba phi ngap bat phi sha score man ki subscribe jong phi pe itu yang ni bangim long marwe man ki share jong phi ka pan sha mabon ki bro ki bobha bar ki bakloj bansim ko ma phi to subha share like bat subscribe nam ta jong phi badang thamai to ble unyai kerkhu ye phi bad ya jing thmu ba bha jong phi baro te to mentang ini poi biang syakane ka one day football match ka ba on sapelong ha ka live hoi trek ubnai bakhat arajar opsan ha Christimai mini stadium ka badan ha smit namanta man pen mi fon ya ka smit college kumbang long phi ki team ki bapau shalong ki sawan ban shimenta ha ka te sngi ka noron pasha ya ka milim lum ha por khatwe bjem step ka like hong pasha ya ka nongse ha por khat architect mensngi bat ha por architect janmet ka sadon ka final jong ki nong job jong ki artli ki jing khun ka wei ka ticket arspa san phodong ka artli ki jing anong ban pekai football bat kum ka ticket lucky draw kane ka dei kerpang namta jong itu ke ba age football bat ki ba one page football hak te sngi te namta jong phi ki ba one tang ka lucky draw ngan sada percaya phi kham hadin ki khusnam pan namta football arlak ya ki winner san phaujar ya ki runners up te parlok lada phi age ya football one hak te sngi lada phi krishan ya ka pule puthi one hak te sngi lada phi krishan ya ka smith college one hak te sngi lada pisautanat ya ka lucky draw one hak te sngi tang lai spat ka shi ticket san spat ka artli ticket shi phola ka price ka bankong shilak ka baar shilak ka balai san phaujar ka basau ar phaujar ka basan ka sadon ru da ka giant screen hamadan yo hakaba ki nongshong yo kila bansa khilang ya ka lagi draw andi be thik ha ka to he ka sngi phinomi apat ha we ki sngi ka por penyela kai thik ha por saw je janmet educates minds. Sundroplang fishing group strengthen society. This is not an event. This is